Ka jingjia kaba synshyrkhei kaba la jia hapoh Visakhapatnam jong ka jylla Andhra Pradesh, ha kaba la kynnoh ba uwei u briew u la pynïap ïa la ka tnga kaba ar met shi sngi shuwa ban dei ka sngi ba kan kha. Ki pulit ki la ïathuh ba katei ka kynthei kaba la shah pynïap ka kyrteng ka Anisha, kaba dang pun ïa u khun 9 bnai shuwa ba kan kha noh. Balei ka wan jia kumne haduh ban da pynïap ïa la ka jong ka lok kaba ar met shuwa ba kan kha noh? Kaei ka daw ïa ngin peit haduh ban da kut? Kha mynshuwa ha kine ki sngi, kine ki arngut ki la leit sha kawei ka hospital ban leit phah check up shuwa ba kan kha noh, ha kaba ki doktor ki la ai jingmut ban shah sumar mardor na bynta ban kha noh mynta mynta hi. La ïathuh ba ki la rai ban pynjlap noh haduh ka sngi ba buh. Kumta ha katei ka miet, u Jineshwar uba dei u tnga jong kane ka kynthei ba ar met u la phone sha ki paralok bad ki bahaïing hasem da kaba kam ba ka Anusha ka don hapdeng ka jingshitom jur, ba donkam ban pynkit ïa ka marmar sha hospital. Hynrei la pynbna ba ka la khlad noh ynda ka la poi ha hospital. Bad la pynkriah noh ïa ka met jong ka sha ka jaka buh met ïap kaba don ha KGH. Namar ba la shim ba ka dei ka jingïap kaba khlem long tynrai, na ka liang ki pulit ki la wan poi bad ki la rah ban postmortem bad ki la sdang ban tyrpit, ha kaba khadduh ki la lap ba ïa kane ka Anisha ki don kiba don kti ba pynïap ïa ka. Kumta ki pulit ki la kem bad rah ïa u lok jong ka, u Jineshwar, sha thanat na bynta ban tohkit halor kane ka jingjia ba ïap ka tnga jong u. Ha kaba khadduh ki pulit ki la ïoh ïa ka sabut ba dei u lok jong ka uba la pynïap ïa ka. Hadien ba une u lok jong ka, u Jineshwar, u la phla ïa katei ka jingpynïap da kaba kynnoh ba ka Anusha ka ju pynshitom beiñ ïa u da kaba kynnoh bunsien ba u la leh bym sngewthuh ïa ka. Kumta na ka liang ki pulit kim paralok ban pynthikna ïa katei ka jingjia jong katei ka jingshah pynïap kaba la jia mynnin ka sngi U Blei. U Jineshwar la shah kem ha ki pulit napoh ka PM Palem. Hynrei katkum ka jingïathuh jong ka hynmen jong ka Anusha, ka la ïathuh ba u Jineshwar u lok jong ka u la kyntu ïa ka Anusha man la ka por ban ïehnoh ïa u da kaba kam ba ka don ïa ka jingpang kansar. Hynrei ka la kyntait ïa kata bad ka la jied ban bud beit ïa u. Halor kane ka jingjia na ka liang ki pulit ki nang ïai bteng ban tohkit ïa u Jineshwar u tnga jong ka Anusha halor kane ka jingïap ka jong ka, ban lap bniah ïa ki daw tynrai baroh. Tang kine ki khubor ba lyngkot, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki video kiba kum kine.